lynnong banyngkong, dkhot ba 9 ka ong: Kato ka jingeh kaba phi ïashem mynta, lane kaba phin sa ïashem, kam long kaba dang shen. Wat ailad ba ka jingeh kaba phi ïashem kan jop ïa phi, ban pynlong ïa phi ba phin sangeh noh lane duh jingkyrmen. Hynrei shong ha ka jaka barieh jong u Bahakhlieh tam eh, da kaba pule ïa ka ktien jong u, bad da ka jingduwai kaban pynkhlaiñ ïa phi ban ïa ki jingeh ki jong phi. To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid, ngan ïarap ïa me. Hooid, ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga. Ïano ngan sheptieng? U Trai u long ka bor ka jingim jong nga. Ïano ngan khaw eit? Haba ki nongleh sniew ki la lap ïa nga, ïa kaban bam ïa ka doh jong nga, kata ki nongïaleh ïa nga bad ki nongshun jong nga ki la jynthut bad ki la kyllon. La u paid ïapom u shong dara ïaleh ïa nga, ka dohnud jong nga kan ym sheptieng. La ka thma ka ïeng ïaleh ïa nga, ha kane ruh ngan sngew shngaiñ. U Blei uba pyntngen ïa ngi ha ka jingjynjar jong ngi baroh, khnang ïa kaban ai bor ïa ngi ban pyntngen ïa kita kiba ha kano kano ka jingjynjar, da kata ka jingpyntngen da kaba la pyntngen ïa ngi hi da U Blei. Me long ka jaka rieh jong nga, men ri ïa nga na ka jingjynjar. Men ker sawdong ïa nga da ki jingrwai ki jingpyllait. Selah. Uei ban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong U Khrist? Ka lanot lane ka shipa, lane ka jingpynshitom beiñ, lane ka jingthngan, lane ka jinglingkhuid, lane ka jingma, lane ka waitlam? Da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh, namar u sumar u sukher ma u shaphang jong phi. Namar kumne u ong U Trai U Blei, uta uba khuid ki Israel, ha kaba wan phai bad kaba shongthait yn pynim ïa phi. Ha ka jingjai jai bad ka jingshaniah ka bor jong phi kan long, te phim shym mon. Ïa ka jingsuk nga ïeh noh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. U ai ka bor ha kiba sngewlwait, bad ha u bym don bor u pynroi ka bor. Hynrei kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor, kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni, kin mareh bad kin ym sngewthait, kin ïaid bad kin ym sngewlwait. To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ki lynti ïaid jong me. Te u la ong ha nga, ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa me, namar la pynjanai ïa ka bor jong nga ha ka jingtlot. Da kaba kmen eh, namar kata ngan kham leh thaw burom ha kita ki jingtlot jong nga, khnang ba ka bor U Khrist kan ïoh shong sah ha nga. Naba kumta nga sngewbha ha ki jingtlot, ha ki jinglehbeiñ, ha ki jingkyrduh, ha ki jingbehbeiñ, ha ki jingshipa na ka bynta U Khrist. Namar haba nga sngewtlot, hangta nga long uba khlaiñ. Hato ngam shym la hukum ïa me? To long uba khlaiñ bad uba shlur bha, wat tieng lymne wat kyiuh. Namar U Trai U Blei jong me u don ryngkat bad me kat shaba me leit. Ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. To long kiba khlaiñ bad kiba shlur. Wat sngewkhaïuh lymne wat sheptieng ïa ki. Namar U Trai, U Blei jong me, ma u hi u leit ryngkat bad me. Un ym ïehnoh ïa me lymne kyntait noh ïa me. Hynrei U Trai u long uba ïaineh, u ban pynskhem ïa phi bad u ban ri kyndong ïa phi na uta u bymman. Lymne wat sngewsih, namar ka jingkmen U Trai ka long ka bor jong phi. U Jehobah U Trai keiñ, u long ka bor jong nga. Te u pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ki skei, bad un pynïaid ïa nga halor ki jaka jrong jong nga. Bad kita kiba ithuh ïa ka kyrteng jong me kin shaniah ha me, naba me, A Trai, mem shym la ïehnoh ïa kiba wad ïa me. Nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta uba pynshait bor ïa nga. Paralok, ha ki por ki jingtynjuh bad jingpynshitom, ka jingduwai kan ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa ka jingpyntngen ka jong U Blei ka long bad ngi. Kam pher kano kano ka jingeh phi ïashem mynta, la ka dei ka jingpyntngen phi donkam, ka jingpynshai ha ki jingmut jingpyrkhat, lane phim tip shano phin phai, ai ba kane ka jingduwai kan ai mynsiem bad ïarap ïa phi. To ngin ïa duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, baroh ka burom bad jingïaroh ka long sha me. Nga peit sha me na ka bynta ka jingim ka jong nga. Bad nga ngeit ka don ka daw ba nga ïaid lyngba kane ka jingeh. Bad ka don ka jingthmu kaba khraw ban ïa kaba ki khmat ki jong nga ki lah ban ïohi. Nga pan ba men ai bor bad jingngeit ïa nga ba ngan lah ban ïeng skhem haduh ba ngan da jop ïa kine ki jingeh. Nga duwai ba men long ha syndah jong nga, A Trai Jisu. Ngam tip kumno ka lashai jong nga kan long, hynrei nga tip haba nga aiti lut sha me, men pynpeit ïa ki lynti jong nga. Nga tip haba nga ïaid lyngba ki jingat phyllung ka duriaw, men don ryngkat bad nga. Haba nga ïaid lyngba ki wah heh, kan ym tap tyllup ïa nga. Haba nga ïaid lyngba ka ding, kan ym thang ïa nga. Me long U Blei uba sumar ïa nga. Me long uba ïaineh, bad men ym shah ba ki kjat ki jong nga kin btuid. Me long U Blei uba tip ïa ki ñiuhkhlieh ki jong nga. Bad me ong ba ngam hap ban sheptieng, namar nga long kham kordor ban ïa bun ki sim ïing. A Trai, nga pan ba men ker sawdong ïa nga ha ka koit ka khiah, ka ïing ka sem, kum ha kine ki por ka jingeh, khnang u bymman un ym wan tur sha ïing jong nga ne sha jan jong nga. Nga duwai ba ka snam U Jisu Khrist uba long u Syiem ba la mihpat, u nongap langbrot babha, u nongpynkhiah ki dohnud ba la pait, bad u nongpyllait ba khraw bor, un sumar ïa ki lynti jong nga. Namar don ka bor ha ka kyrteng bad ka snam U Jisu Khrist. Mynsiem Bakhuid, ïarap ïa nga ba ngan lah ban shaniah kum u Job, wat lada nga hap ban duh lut ïa kiei kiei baroh. Ngan don ka jingshaniah ka bym lah ban pynkhih. Nga duwai ïa ka jingngeit kaba shlur, kaba lah ban ong, ha me kiei kiei ki long kiba lah. Nga duwai na ka bynta ka dohnud kaba mane katkum ka dohnud u David. Nga kwah ban mane ïa me ha ka mynsiem bad ka jingshisha, khamtam ha ki por jingeh bad jingïaleh ïa nga. Wat la ngam ïohi ïa ka khyrdop kaba plie, pynban ngan mane ïa me. Ngan ïaid shakhmat bad ngan kam kynti ïa kaba me la ai ha nga kum u Joshua Namar long kham khraw uta uba don hapoh jong nga ban ïa uta uba don shabar jong nga. Ngam don ei ei ban sheptieng haba me don ha ka liang ka jong nga. Ngan long u ne ka ba khlaiñ bad u ne ka ba shlur hapdeng ki jingeh. Ngan ym long u ne ka ba khaw eit lymne pynnoh mynsiem, naba U Trai uba U Blei un long ryngkat bad nga kat shaba nga leit. Men ym ïehnoh ïa nga da lei lei. Ngam hap ban khuslai ïa kiei kiei baroh, naba me don ïa kaba bha tam na ka bynta ka jingim jong nga, ka jingmut jong ka jingsuk, um kaba pynsniew. Hikai ïa nga kumno ba ngan ïaid da ka jingngeit bad ban duwai ha ki jingduwai kiba don bor. To ai ba ka jingsuk U Jisu Khrist, ka jingsuk kaba kynja bneng bad kaba khuid, kan shong sah ha ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga. To ai ba ngan shem jingjahthait ha U Trai bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ko Pa, me long hajan jong nga khamtam ha ki por ki jingïaleh, bad nga tip ba kiei kiei baroh kin hap ban kut noh. Kumta ngan ym shah ba ka dohnud jong nga kan khih khuslai, namar nga long jong me, A Blei bakhraw bor. Ka jingïam ka lah ban sah tang shi miet, hynrei ka jingkmen ka wan mynstep. Ko Pa, nga pynbna bad nga pdiang ïa ka ktien bad ki kular jong me. Me kular ba men pyndap ïa ka jingkyrduh jong nga baroh, katba kum kata ka jingkynrei spah jong me, ha ka burom U Khrist Jisu. Nga duwai ba ka jingdon ryngkat jong me kan pynjai jai ïa ki eriong kiba lynshop ïa ka jingim ka jong nga. Kam pher ki jingeh, ki jingïaleh, jingïakyrduh ki jong nga, me long u mawsiang bymjukut. Ka kut ba skhem, bad haba nga sngewtlot bad sngewlwait, bad haba nga jynthut bad nga kyllon, haba ka jingbymngeit ka ban ïa nga, nga duwai ba men pynshait bor ïa nga, bad ba ka ktien ka jong me kan ai jingshai ïa nga ha ki por kiba dum. To ai ba ka jingdon ryngkat jong me kan ïai don bad nga, bad ïarap ba ngan ym sheptieng ïa ka lawei ka jong nga, hynrei ba ngan ngeit skhem ba kiei kiei ki long ha ki kti jong me. Bad ha ki por ba nga duh jingkyrmen, ïarap ïa nga ba ngan ïeng skhem ha me, bad ba ngan kynmaw ba me long Blei halor baroh. Khublei ba me ïohsngew ïa ki jingduwai ki jong nga. Ngan ïaroh ïa me na ka bynta kiei kiei baroh, bad ai ba ka jingkmen ka jong me, A Trai, kan long ka bor ka jong nga, haba me pynlong nongjop ïa nga hapdeng kine ki jingïaleh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Paralok, ngi duwai ba phin ïoh ka jingjop ha ki jingeh bad jingïaleh ki jong phi. Ïai sngap ïa kine ki dkhot Baibl bad jingduwai haduh ba phin ïoh shisha ïa ka jingjop. U Blei un kyrkhu bad ai bor ïa phi. Khublei shibun. Sngewbha wat klet ban subscribe, like bad share ïa baroh ki videos jong ngi. Khublei shibun.